baya pinga shen kumbaya do no jonga pilarong man kleng ma pi ti kom no ngan long jing in ba shi por han ne hapur thei ba it what it no ya ngatang marwei bertat ubernyam lele kita ba hak sang ti jong pi to kudut it iaga jingom nakat ka kum kamit serya mensim kam kuslai bat pingam perwa kai kum banga las mai kum ta ngalarai dale le happy ba ingam le kai bởi thầy cầm lạ khang ya man ka jong ni ka rai ka bas khem dei hanga happy kum wa dut bang ngat ha ji sho ka si jing it hom jong nga ya phi kan sa ki jong pi kat kam kor anye kak serupa ni mau kordor jing e ba chili kum ki du riau ba ado no jong pi ju nam ai ngan sa bertat u bernyan lele kita ba hak sang ti jong pi to kudut e iaga jingong nakat kamit serya mensim kam kuslai bat pingam perwa kum baju bana armut ngilak lei in it markel yang iwe ya iwe wat las ngi kan set no nak mat chong ni si den terjing in ngan don lang bat pi wat las ngi kan set no nak mat chong ni si den terjing in ngan don lang bat pi bertat u bernyan lele kita ba hak sang ti jong pi to kudut it iaga jingong nakat ka kum kamit serya mensim kam kuslai bat pingam